Te nga trei ni kam ta la don hi dang sdang ta shtiew ei. Te nga kwah ba ngan trei hok trei ei mo ngam kwah ban leh ini ni kam. Ba ai jingmyntoi ai ei tat ïa ïoh ja ïoh doh ei mo. Nang ba mariang ei ruh khuid ei. Ni ruh jynjar katba ngi wad ngi wad la ruh ym ïoh jynjar ka dang ngi hap ban pyrshang pyrshang ban ïa kaba ini pat la long kum kam la jong hi. Kam la jong hi. Te ka la long kum ka kam la jong te da leit ruh biang da bym leit ruh biang. Ka long kumta hi. Long la lait shah tim kein ha ki briew. Kane pat ka long ka jingsmat la jong da ngi smat. Ngi la lait bai ja bai sha ngi la ïoh ïarap ha ïing ha sem khyndiat khynsoit. Te ka jingjaboh ki klong pathar shane shatai ruh ka la kham khuid hi. Hoi hoi hoi. Katno shi kilo phi ïa die kane? Ngi die 16 tyngka. Don 15 tyngka, don 16. Dukan ba bun te ki shim 15. Te hangne ngi die hangne te ngi ïoh 16, don da jait klong. Don ba ki kheiñ 20. Aluminium la ka jong tin biar la ka jong briew ba bret pathar bret shane shatai la shu ïoh lum shu ïoh ei. Ïa kine ki bilor ki plastik na surok ka long kum shi bynta kaba phi pynkhuid ïa ka mariang. Khuid lang ïa ka mariang ei. Tam tam kane shi kaba dei ka World Environment Day. Kaba ka jingrakhe na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Ïa ka mariang, no? Sngewtynnat ba Khasi jong ngi ki don kiba kum ma phi. Ym don hi re ta jingrang ei mo. Phi kyrteng kumno? Aibor Kongset. Aibor Kongset. Nga te nga kyrteng Gilfred Syiemlieh.